long Shisha ka eke ke bapan song si thang ya ka wei ka ru kan thei ka pla thelut yala ka Jingieid la ulok uba ka ikta pensim wat ha pedeng ka Jingieid kun ban yo jingkot Henry namar ka de jingpang ka pla ne slamba bat ka pla juru ha ka met ka Jong kala du no elo Baieid tang shiteng por tongin sngap ya kan ka Jingjia haden ka Jingieid kun ka pla slam bat ka jingpang tumor ha ka jabing ubibek panggani badai ukhlu jong social media napok kari Nepal bad ubarang ye kun PhD haka basic bat ka astronomy haka University of Georgia ula Khlad no na kanega slapar thai na ka daw kanega jingpang ka bawladon ka balalap house name arajar arpuar ka Sri Jana Subedi ka tengah u Vivek Penggani klalong kanong sumar ka bahasan da jong haka por baupang kala IT lut ya ka jing perkhat ka mensim jongka ha ka jing sumari lau tunga Beit mensim jongka kat ba udang yele persya ya ka jing pang glioma ha ka stage ka balai ka jele jongki persya ya ka jing pang kanser lapan penampai ba ha ka internet ka Subedi kala pentikena ba utunga jongka unsung ubit ya ka Jingieid ka jing slur ba ka jing kermen leng ba ki video lengkot ki ba ka juk tap ha internet ki balaring ha ka por bu sumari u ha po ka hospital Bon kiri usimet ki baju kersian yaki ki aimen sim yo panggani bala penan kam ya ka jing tho jung ka Instagram man batai ka jing kundu jung haba ulayo jing sumar na jing pang kanser ula bu yaki video ki baret ki bala ai jing mod ya ki jing long simet jung pat ki biyadai ba jing sumar ka koi ka khia jung bibek kala nang hiar wat hapdeng ki jing persyang jung ki arngot banyakun persya ya ka jing pang Henry haka bakut ula Khlad no na ka jingpang haka khat khnai trek no para arjar psau da ka beino ya ka jing slur ba ka jing tu khana bansa jingkan mau junom ka bakta ya ka jinglong slur ba ka jinglong bayai ne ki jongki ki babun ki bapenon kam social media ki baju kersan ru yaki ki lapen pau ya ki jing sosi lang na ka jing tu no ya ubi bek kumbala pen Shisha da ka tengah berulok ki pelasam ki dur jong ka Jingieid kun jongki persya gan ka jingpang kansa namar ba ka Jingieid jongki kala pau da ka jing slur ka jingla bansya ba ka jing kermen kala ino ka jinglong tuli ha ka jing sngo ha pring ki nongbot jongki baro ki beltip ha ka bakut ki babon ki Briew ki syam ya ka jing slur ha Vivek Penggani bala penan kamru ya ka Instagram feed jong bantho ya ka Jingieid ti jong bar ka jing sumar ya ka jingpang kansar ki video clip barit jung kila ai ka jing shai pang kapor ba kerpang pergi por sumar jung ha ka ba ka jing ele ba ka jing sini jung kala pau shai na lor bol ai men sim ki million ngut ki Briew ki bla ele ka jing im jung ki ula la ru bani kedu ba ki nok bot jung leng ba kini video ki nong kersan jung ki bla bot ya ka jing ele ka ba slur jung persya ka te ka jing pang kila pha ai jing tho ki ba pen sungsi ha ki jing tho jung da ka ba pen pau ki jing sungsi thang ngala sya penmong lut la tho uwei Briew uwei pat Briew la tho ha ka pateng ba menta baro arngut kila pen Shisha ba ki iwei ya iwei kini ki digi khniat ka Jingieid thu sipang kini ki arngut le sen yar pat syam ya ka Jingieid ka pa pring ki sikurem khamtam habala poi hakum kini ki Jingjia Henry leng ba kini ki arngut ka aimen sim ya ki babon ki weru ban yo ka Jingieid ka Baieid ong sa ka wei pat ka jing tho